Parlok, ai kublai pi iwe ki baju kersan ya gede ka channel jonga. Haswa bangan ya sakmat ngokwa ban kerpat na pi ki parlok sngo bah ban share, subscribe lani comment ru kumju. Kenang ba kijing kersan jong pi kan long ka bapura. Te parlok menta ka janmit haba nglayo i ya kijing sapriang jong ki kubor ha ki social media. Ya kijing syak penyap no uwe ukna rit ubadai na ka Tan Smith hak sinong urmasi ujo kalong ka ke bapen kendit haduk kata-kata yangi kum ka jing im kum ka jinglong breu man breu kaba mangi ngim lak ban pediang ya kane ka jing jia kalong ka ke bapen parnyang kriat haduk kata-kata kaba ngim kwa ban yok sngo Henry balai pat ka jia ha kane kurkom ada kum kini ki jing jia kindon ha kari kasi bi jungi kanlong ka kaba penduk jingkermen ya kalawe ya ka imsuk imsan jong kari berkejat benriu hibrok kowe namar ada kum kini kijing jia kindang yaiwan ha kijing im kum kibriu ngindang yai mat kum ya kini kijing jia kiba ngimla ban pediang kemut ba kijing duk jingkermen bat kecingrit mensim kindon haman la keteng ha kijing im jong kibriu haki long ying namar bun hakani kari kasi jongi kimla lai na kilong ying kibahap banwat pana lada kajia hakani kurkom bau pana unlek ben lek kho da ka ba penyap no sendon ya kikun kikti hatu kadang sengain se kalawe na benta kikun kikti hoi ngingit skamba kanom je koi Henry ya kabala jia inom la syu ban yo pat ya kajing suk mesim kajing terha kajing duka ka mesim kan yai don ha kitu kilong ying ki balamat malajia na kaliang jongki paj ba na kaliang jongki riushimet inget ba barok nginom pediang ya kane kajing jia inom la ban pediang barok ngindon da kajing penrem sudah bakum uni ujaj breu kamut umdai syu uta ubreu badon ka mesim perkat Henry larung teli dau mesim ksut bar udai hok ru ban syak pen sitom kat kum ka an namar yau breu balanut ban bam para breu dai syu bau ni undang yo ban yaj ha kasla perthai udai ban song si junom halong krang ba kajing sengai jong kari berkajat ban riu kandon adau ni ubreu undang yaj asla perthai kamut ba kajing sengai ya ki kelung kena kajing sengai ya ki kentai ki temen ki kro kan nomdon khamtam ha katai kathany kabau tei briu la shong sa ka kum kani kat ba ka perthai kalanang sai nrei ki dang mi penban ki riu dum kat ba ka mariang kalanang selen lanang mi penban sekiriu klau ken mau ku parlok parajor paradok parasnam kum kini ki jingjia ngikerman skam bakan nom jesu nang ni sakmat Henry ngakerpat napi ki pardo parasnam hoi yo le si kan ketak mat yong you know ngam kwa Henry ngasukwa ban ong syaki parlok parjor syaki bahayeng basam syaki pat jong gabri nyu trap hibrok kowe bangin lek kat balak bangin kiar na kijing yakan at si yang kisam bangin kiar na kijing yakan at kakimi berukpa kenang ba kini kijing jia kinom wan jakot ha kane karibi jungi kublai shibon